ka juk ka bakata ka standard ka baublay ulabu ngilaya kersombat ka nega bertai bat ngim tip shu uno kristan uno ubam dayu kristan bangi pai syakadiang kamon ngiyoi ka perthei ka jongi ka baki briu ki ong ngila banlong kat bangi ngi kwa pila banlong kenthei pila banlong shenrang pila ban em kat ka ba pipimon ban ngiyoi ha ka juk ka bangi ngi em ki briu ki nang ban ong ha pi te pastor kala ban bakla hangate ka dei Bahkan ni ka di ka jok ka bangi ngi em ka bam tip ya ka ei ka bau try ulale halor jong geding pena ban ngilanang hiar wa kata ka jangkop ka bau try ula ai hangi kani bonsin ngi lau ban ngi deno ya ka tang namar ki ei jong ka ni ka berthai kadi ka jok jong ka social media ba ka jok jong ka Instagram ka bangi ong Instagram insta menta instant menta kiคนสำลาki jongi ki syariam hakani ka baki that ya ka long renyeng ki that ya ka im ka ya ka yeng ka jongi kim buram shu yano tang namar balai ban yo like o pi ba briu ba man ta gasngi o itanat ba ya pi man ta gasngi baladadon ki briu ki ba ben ya pi o ka donu jongi ka pang bat ngin le ya ki ai tang baki tai kin ong ish itanat ba ya pi Bat ngin persyang banong ngidon haki WhatsApp group ye jongi wala ngim dei te kumta ngi ngau thu baga nongrim jongi kam dei kumta ngi persyang ban le ye ki ai tang bakatai ka kenhon kan pediang yengi Apostol Paul wong ha ka shiti ke jong u shi Galatia kala nong ka beningkong ka dekat ka besipau ho ngate ngampen bor yano nang nungawat ya kata ka like lani ke jeng itanan ngangawat no tayu blayu jonga hatu kam labyang di parlok ke jonga hotrai di para banget ki bayen bala dau tayu ubana jorong ubalong ublay jong pi wong kun I like what you're doing nga comment nga itanat ya ke jeng le ke jong pi kam labyang mo ka ba ublay long ko kun nga itanat ya ke jeng le ke jong pi labyang tang kata ki madep si ka wei ka bertai ki madep si ki brio Andai namar baki wei kile ngirungin ya lelang. Oh kita kile ti ngirungin ya lelang. Maka dikani kan kajok jong kajeng bam khoi. Kajok ka bakata ka standard ka bau blai ulabu ngilaya tersombat kan ka berthai bat ngim tip shu uno kristan uno ubam dayu kristan. I para bengen ki ba iet ngiyo i hakari ka ba iet ke jongi. Bagajing syapti ngiyo blai kala jano. Ngim syapting syo yo blay ladang ngilong ngitip ya ga ai ka bau blay wat laudan ong upo la ga shiti ga jong u shigi nong rum kalanang ga baar ngitip yo blay bau dan henrei ngim tre ban burom ya ga jing don jong utau blay om dei tang kata ka bangi yo i ha ga berthai ladang i pech sala di ru ningkong yo i ki para banget ki ba ien bagajing syakri blay ga jongi hagini gisngi kalong i kumbangi ri tengen haga balang ka bible ka yathu kumni haga gospel ka jongu lukas kalanong ga bakat lai ga dekat ka bakat wei kadan gawai ga briu ka bapang ya ga jingpang kat prasnem kadon ya ga jing kedor haga kti ga jongka nang tala dengi pet ya ki wei pan haga gospel Matius kalanong ga ba Marcos kalanong ga ningkong ga dekat ka Sao Paulo ngiyo i yo tu briu ubapang yang lingkut neu briu bapang yang tholi ki briu ki bapang ya gani ga jingpang ki di bansa syabar jong ka shnong lakhen sang ya ki di bansa syabar jong ka shnong om sya ya ki watang ka serngiuru kan rung hasnong namar ladakan longkum ta ka jingtim kan wan ha ga shnong ga jong ki long bau tan nang tai umi tang bau yos ngau bau jisu ya lesi naga bakum kan ga lenti umi wong da shalan thamau ru kam lelei danga syapen yap ru kam lelei tang bangan yo yo tei unong penim jonga bat u yo ya ga jing pen khia ha ka baka jinget ka jong uong ko try lada me mon ya nga mela ban pen khia ka gospel Lukas khat lai khat wei ke thu yangi ka wei ka briu ka jung wan man la ka sngi sabaton ha ka jing slok ka jong utrong ha ka sinakok ka julet ka jing shakri blai man la ka sngi u blai man la ka sngi sabaton ka sngi ka bakut ka jong utrai julet ha ka ta ka sinakok khat prasnem galadon ya ga jing pang and re ga briu wala ka syong hakman kam yo amat ia ga jing ben kia
Baga Bible kaya tu yang hi dayu trayo bong alengan penkia manga kukun utu briu bang ong mene udan nang tai naklau wan shani kani ka briu kadan hakman kam yomat ye gajing penkia kalung gajo gajing gajongi ngidon ki kinjri ki bate yang hi kani ka jankup jongi kala jabo ni ong kam lelei. We learn to live with it. Ngin ya imlang, ngin ya lang, ngin ya baroshi kata, ngin ya imlang kam lelei. Para bat ki hinmen ke jongha kedi gani kan kabapan pat ya ka tonut ke jongha bawat ha ka jaka ka bakentang ka bangayo ikan baya ka jing ijli ka yo banrong